Ulingdo saat jong ke jalan yang ba Shillong Mus Reverend Victor Lingdo. Hakasni ba ar ulap ha yu kerwo Shaki Lingdo kiruniam bat Shaki para bangit. Ban pentip halor ke jingpli ki parish bathamai hapo ke nega jalan yang ba Shillong. U Archbishop Victor Lingdo ulap pentip baki parish ban sapli thamai bakan thup ya ka mauyong, mautawar, umpling, nongra bat madan reting. Hake jingya lenti jong ka balang ngiyo i ya ke jingdon kam ban sumar ya ke jing immen sim jong ki para bangit. Hake jaka babun jong ke jalan yang ba. Ngi aingu ya ublay na kabenta ka jingya chaprang jong kabalang hakane ka jalan yang ba Shillong. Katba kabalang kanang roy, kadon ka jingdon kam ban sumar ya ka jing immen sim jong ki para bangit, haki jaka babun jong ka jalan yang ba. Laong u Archbishop Victor Lingdo ha u kerwo. Ngiras ngungu shikat de ya ki Lingdo ki runiam ki nong trei balang bat ya ki para bangit baro ki bala IT met bat mensim ban penya chaprang ya kabalang bakhut jong ublay. Kare ka jing duai bat ka jing angnut jong ki babun ban pli ya ki parish hakaleng ka jalan yang ba. Na kabenta ka jing sumar bakan jaman sim. Kabenta baningkong jong ka jing penroy ki parish kan saya chakman. Da ka jing net ha ublay henin ka khandai tarik kala lingkot arja arpausau. Ngiladon ka jing yalang bat ki dekot jong ka council jalan yamba. Ki parish priest maulai bat nong thamai bat ki rang ba balang. Ha ka bang ngilarai ban pli ya kini ki parish. Ngakarpat ya phi baro ban duai kerpang. Kat bang ngidang penkre ya ka jing pli pat ba ya kini ki parish thamai lapen kot ukerwo.